kumno ban jubab ha ka interview kam. Te kane ka dei tang kum ka nuksa. Kyrpang ïa ki khun samla kiba wad kam wad jam. Peit ïa kane ka jinghikai haduh ba kut khnang ba phin ïoh jingmut kumno ban jubab ha ka interview. Te nga la pynmih shibun tylli ki jinghikai kum kine, palat spah tylli ki don ha kane ka channel. Phi lah ban check, nga la buh ïa ka link ha ka description. May I come in, sir? May I come in, sir? Long ba ngan rung, sir? Yes, come in. Hooid, ale rung. Please have a seat. Please have a seat. Sngewbha shong. Thank you, sir. Khublei shibun, sir. Tell me about yourself. Tell me about yourself. Ïathuh ïa nga shaphang jong phi. My name is Eddie and I live in Shillong and currently I'm pursuing BA third semester. My name is Eddie and I live in Shillong and currently I'm pursuing BA third semester. Kyrteng jong nga dei u Eddie bad nga shong nga sah ha Shillong bad mynta nga dang pule BA third semester. Do you have any experience? Do you have any experience? Phi don ka jingtip lane ka jingshemphang ha kano kano ka kam? No, sir. This is my first time for me and I don't have any experience. No, sir. This is my first time for me and I don't have any experience. Em, sir. Kane ka dei ka sien ba nyngkong ïa nga bad ngam don ka jingshemphang lane ka jingtip ha kano kano ka kam. Why do you want to work with our company? Why do you want to work with our company? Balei phi kwah ban trei bad ka kynhun jong ngi? Sir, it's a great privilege for me to work in your company. Sir, it's a great privilege for me to work in your company. Sir, ka long ka kabu ksiar ïa nga ban trei bad ka kynhun jong phi. When I read about your company, I found that my skills are matching your requirement. When I read about your company, I found that my skills are matching your requirement. Haba nga pule shaphang ka company jong phi, nga lap ba ka sap, ka buit bad ka jingtbit jong nga ka ïadei bad ka jingkwah jong phi. Suppose if you are selected, what is your main objective? Suppose if you are selected, what is your main objective? Shu mutdur, lada phi shah jied, kaei ka mat lane ka jingthmu jong phi? Sir, as I am a fresher, I have little knowledge, but I can do hard work and I will put all my effort for the good progress. Sir, as I am a fresher, I have little knowledge, but I can do hard work and I will put all my effort for the good progress. Sir, kumba nga dang long thymmai, nga don ka jingtip kaba tang khyndiat. Hynrei ngan trei shitom bad ngan ai met bad mynsiem ban ïaid ki kam shaphrang. Being punctual and sincere, I can finish the work given to me on time and try my very best. Being punctual and sincere, I can finish the work given to me on time and try my very best. Ban long uba biang por bad uba shida, nga lah ban pyndep ïa ki kam ba la pynshet ha nga ha ka por kaba biang bad ngan leh ïa kaba bha tam. What are your salary requirement? What are your salary requirement? Ka jingsiew katno phi kwah? Sir, I am a fresher. Salary is not first priority for me. This is a big platform to start my career, and I also want to improve my knowledge and skills and gain experience. Sir, I am a fresher. Salary is not first priority for me. This is a big platform to start my career, and I also want to improve my knowledge and skills and gain experience. Sir, nga dang long thymmai. Ka jingsiew kam dei kaba nyngkong ïa nga. Kane ka dei ka rynsan kaba heh ba ngan sdang ïa ka lynti ïaid ha ka jingim jong nga. Bad nga kwah ban pynbha ïa ka jingnang bad ka buit khnang ba ngan ïoh shuh shuh ki jingshemphang. So, I expect a considerable of salary according to my ability. So, I expect a considerable of salary according to my ability. Te, nga khmih lynti ba phin pyrkhat ïa ka jingsiew katkum ka jinglah jong nga. Do you have any question to ask me? Do you have any question to ask me? Phi don ka jingkylli ban kylli ïa nga? Thank you for giving me this opportunity. I would like to know the job timing. What will be the job location? Thank you for giving me this opportunity. I would like to know the job timing. What will be the job location? Khublei shibun ba phi ai ïa nga kane ka lad. Nga kwah ban tip ka por trei bad hangno ka jaka trei.